Saisin ni kapor ng ay kublay fi way baro aga kerteng ka jong Jisu. Ka subject bagata ka day nakaktin ka jong blay na arkis kani ka lenong ka wasaw ka dekot ka pra ter. Lapan kan mau kumno ba kaldan kani ka nong shunam ka breu ka bahaman sim ka breu ka kraw batri ka ba ju ay bam ki shakri ka jong try yu Elisha ba yu Gazi haba ki ya ilung ti nang taman la ka por but tang mi ki ay ka bam hado ba ka daya kren ba ukurim jong ka bakin ya tau no da itai kamera i special room itai kamera iba kerpang kanang ba shakri jong utrai haba ya ilung ti nang taun yo ban penjat thai yala de ba yu tau shakri jong o Gazi baki ya na kata ka shnong baki ni kila ekran baki ni kila tau ya kata ka kamera kida ai sngob ha ya shakri jong trai but hagani ka sngi nginya page ru ayu dan hagani ka kamera but hagani ka kamera ka tin jomble ki thu ba kila bu ru katu kat ni teli kita ki items hagata kamera kim shimla ai ka kamera ka bathli henry kila bu ru ya ka jingthiah but ya ka miet bat ia ka mula batru kilabu ia kata ka syarak ha kata ka kamera okay kabanengkong kilabu ia ka jingthiah ndai tamu shu ai kamera gong thia angne klam dabu jingthiah kin thia ki shakri jong trai thia amadan habagi ai ki jingthiah ka mut ki ai wat ka jankop ngange ki ai ka mattress ki ai ka singkli pa kilapen biang ru nadong shadong khnang ba shakri jong trai ha ba urung ka yeng unyo ia ka jingyo thia ka basuk bunyo ya ka jing penja thait ru ka ba hun jurut tiki da penbiang ya ni shakri ke jong trai ba ha ni ka sngi ka ba mentaru nga snow haba pi IT yala di hau trai yo ban shong thait hapi kai ka ba pin ben kre ka de ka jing thia ba da ba nga kren ya ka jing thia ka de ka relationship ka jong pi ba utrai it's a personal relationship haba kren ka jing thia ka de be ka jing dei tadeng ta habang akren ya kata ka jinga day ka bashikurim ka jinga day ka bashikurim padeng ta kwa ban kren ha kani ka sngi ka bamta hato pidain ka bashikurim bat ukres hato udain ukurim jong pi bat hato pidain ka kurim ka jong ukres udain uta uba pi hab ban penret ban pen ko ngo hato pidain mapi ban buram ya tin ke jong blai kong ba de ukris ubala iet yagi ngina pulih kani ka por ka menta ya ka bangila ban sham ken naka city sikinong Ephesus kalong ka basan nginya pulih ka tin jong blai ka ongom ne Ephesus kalong ka basan ka khot arfu ar ka ongom ne ti ki kin thai to pen ko ngo yaladi ha ki tanga laki jong hi kumbaha utrai Naba utunga ulong ukli jong katanga kumba ukrisru ulong ukli kabalang. Haba ulong hi unong penem yakamet. Henry kumba kata kabalang ka penhapo yala di hau kris kumtaru ki kentei kin le haki tengah jong ki hiya ki ei baro. Ki shinrang to it yala ka tengah kumba ukrisru ula it yala ka balang bola aiti no yala di nakabenta jongka. Bau nyok ban pin khut ye ka ha bau la sat ye ka daga jing sat ka ga ktien bau ne yok ban penyang ye ka ha khamat ale dihi ka balang ka ba don buram ka bam don ka ba thop ria le ne ka ba sti le ne ka ei ru ka ba kum kita han rei bakan yo long ka ba khut bat ka ba klem jing duna kum ta ken ka dei ki shinrang bakin e ki tengah jongki kumba ye ka met jongki hi jar uba e ye la ka jong ka tengah u e ye la dihi namar amdan menuru ubala isi ye la ka jong ka met Hendrai ubsa baru sumareka kumba ukrisru lale ya ka balang. Nabangi ngilong ki dekat ka met jong Namar kani ubri un ino ilau kpa bila ka kmi ba une bala ka tengah. Teki baro arngut kin yalong ka wei ka dok. Kani ka jingmian ka long ka bakra hundrai ngakren syapang ukris bat syapang ka balang. Penban piru baro marwe tu it yala ka jong ki tengah kumba yala dehi. Bakata ka tengaru kan ting burom yala utenga. Hang ni ka kren ya ka jingedai hapedeng utenga bat ka tengah ya ka bala penia seriem ru hapedeng ukris bat ka balang. Tadeng ta ka jingthiah ka kren ya ka jingedai. Syukurim. Badeng ta
ka Bible ka ong hang ni ka pen nang kong ya ka kentai bahkan long ka pen ko ngu ya di ha utengah jongka kan pen ko ngu hagani ka smi ka bamenta utrai ukhat yang ni ki balong kita ki kurim ki jong u ya ka bangin pen ko ngu ya di ha utrai mdai ban sai la mdai ban pen mdai ban le sarong rai ban pen ko ngu ya di ha utrai kamut haga ke buk trai ong haga ke buk trau hikai haga ke buk sneng le neu pen le neu pen bet ya kata ngi hap ban pediang pakum nong intip ya kata kadai tang leng bagan hi ka ktien ka jong trahi ya ka ba ula ai hangi tading tau jisu ong ini ka kentien ong lada piit yang ato sumar ken ya ka ktien ka jonga tading ta lada ngi ko ngu yu trai kamut ngi it yu trai tading tangi sumar ini ka ktien ka jong ya ka baro ka ba ong hangi kan mau ka ni bari utrai bala it yangi bara ba ula it yangi kumbau tengah ketin jeblai kong na bau tengah ulong ukli jong ka tengah kamut ukris ulong ukli ke jongi mdai bangingin le kli eu trai mdai bangin sngo bangin long halor bani ubama hapo jongi rengi haban sngo zo ikani ka don ka authority ban ka don ka leadership bau trai ulong halor jongi bangin long hapo jong ma ulong kli badai ma basen syar halor jongi tadeng tawat kwa bapin shim ya kane ka jinglong kli babun sien ngum ki breu ngi kwa ban long kli wat yu trai ba u soitan aga wi ka por la kwa ban long u kli ya ka ba la kwa ban long blai hi ya ka ba un shim ya ka khat ka jong blai ban kin tiu la ka jong ka khat ang ta bun shong au lom ba kho jong blai ba blai o me kwa ban shim ya ka ta ka jaka nga kan tat no ya me na ka ta ka jinglong angel ka jong me ba man long tau angel ba mani ba u trai la weng no yo na ka ta ka jaka ban kwa ban long ye fi ngimla ban long halor ban yu kris ngimla ban long halor ban yu namar ngidei ka tengah ban ma ulong tengah jongi tadeng tangi hab ban pen ko ngo ngi hab ban pen ret ngi hab ban ong ha ot ya kai namar ulong ukli jongi tadeng ta ktin jublai ong kabalang ka hab ban pen hapo ld hau kris kumta ru ki kan thai kin le ki tengah jongi ki kamu hab pen hapo mdai ban sungu nang, mdai ban sungu start, mdai ban balan, mdai ban krenhe, mdai ban sungu bit, mdai ban sungu biang, mdai bangin pen hapo ialah di ha utrai. Kajing pelong hapo kamut bangi po, mdai ngi haban pen hapo ialah di. Kan mau ya kan ni hagaba bleu la tawi adam ban habau la pen mi ru ya ka im, upen mi ya kan ka krung, shim la kan ka kli, ne shim la shim ya kan ka kejat, ula da shim na ka kli, le si kan long kli ya tau ukurim joka, ula shim na ka kejat le si kan long ka ba po ya ndrai shim na ka krung khnang ban ya long marengkat. Ndrai kwa banong ya fi. Kamut pat bangin ya le mon kat ba mon. Ngidon la ka jong ka duty. Ngidon laga jong ka benta bat dehang tangi haban song thu ya ka authority bo kris ulong akli jongi bangi long hapo jong ngimla ban long blai hi mangi ngimla ban long kurim hi mangi ta kan ni ka jinga dai kwa banong ifi to ai bo kris ulong akli ka jing em ka jongi ai bo kris ulong ka utau ba halor ka jing em ka jongi ban kwa banong ifi yang ni ka basung tanat ka long ukris ula iet ya ka balang bulai tino elade na ka banta jongka bonyo am khoi ka ban sai ka jing sai ka ka ktien bonyo priang haladi hi ka balang ka badan buram ka bamdan ka jing thok brial ni ka ba steel ni ka ba kum kitan rei ba kan yolong ka ba khoi ba klem juna ba de ukris pat la people awan ka ni ka jing dai ba ukris la people awan ka ni ka jing dai ba ukris kwa banong fi dei ma ba le lut na dong shadong yapi la pila penrit ya lade pila pen ko ngo lade pila pen hapo lade bodu kris am dei ma men pen thma ya fi dei ma kan uban weng no ya kata ka jing sti na pi dei ma kan uban pen yang ya pi hakmat aladi ka balang ka badan buram kamu dei ma ben pen yang fi hakmat jang ba pen long ka babit dei ma ben pen thma ya fi dei ma pen babreu fi dei ma kan ban pen le style ya fi dei ma kan uban pen riam ya fi dei ma kan uban penwandur ya pi badeng ta tin jublai kong ba unyo apnya khmat ladi ka balang ka badan buram ka bamdan ka jing thok brial ni ka steel ni ka kum kita dei bagan yo long ka khoi ba ka klem juduna dei ma jisu ban pelong fi ka brio le ne uta brio ba khoi bat ba klem juduna balai pelong khoi fi balai pelong fi ta ba klem juduna tangga ni ka wei
namar bafilap penrit ilade namar bafilap pen hapo ilade namar bafilap pen ko ngu ilade utrai de unle ka bahatam haga jing em ga jong fi la damut pen bhai fi pi karnga no fin sa hi uju ubreu re fi sha ya ke ka ba unle un pen thamaya fi bon dala dep pin ilade wow ka jing internet ka bala apalat tading ta ailat bu trai thau thamai ka jing em ga jong fi ailat yu trai em ba un pen bahabreu fi ailat bu trai em un pen wan duri ka jing em ga jong fi pen rit ilde pen ko ngu ila ka ktien ka jong sha yu kumba ka breu ka de ban sha hau tau kurim sha mapiru hau jisu wanum long ki basarong wanum long ki ba pen men sim namar pidu nong yala de lada pi pim sha ya kataken ukris ula it ya laga balang bola it ya ka kumbau it ya la dihi namar baka balang ka de ka met ke jong ka balang ka de ka met ke jong mangaban ma fi ngi de ka met ke jong kris kum ngala ongi pi mene bahaba kani ka breu kala ai ya kata ka jaka ya ushakri jong trai Elisha bandrung para bu Elisha ula yo bandrung ha kata ka ying ula yo ban shong thaj bading ta ha kani ka sngi kwa manong fi bala fil ailat si sha yu jisu ban shong ka donut ka jong fi badai ma u kan u ban pen thamaya fi ha kata ka jinga dei ka jong u bat pi tading ta ktin jublai ka ong ba dei ma u kan u ban sa ma sumaria pi ko mo kris le ka balang dei ma u ban sa fi dei ma un pendap fi dei ma u ban le ki kamba ban ai ki jingdan kam fi ko mo kurem u pendap ki jingdan kam juga kurem ko mo u ulong bespun ko ta u kris ulong spun te fi un le bhai fi wan se ni ka jinga dei un ban biang fi na dong sedong la fi ai la yu jisu kanu tam un le ka bahatam uni unum syukor fi uni unum thok fi uni unum pen le ran fi uni unum lamler fi uni unum klim no na fi la da pi pila ai lat ya u ulong ubayai ne ulong ubayai ne badeng ta la da u yai ne bat pi ka jing em ka jong pi ka la bhai tani tau try kwa ban thau thamai ka jing em jong fi ula i no kumbo briu la i no ku pa ba ka kmi u ne la ka tanga babara ke long ka do kumbo briu ju i no ki mi pa u jisu la i lo ku pa jong ula i no ka beneng ula i no ki barokoi na mar ulong deeply madly in love with you udah ia jisha bat kata ke ji ju kalong ba chelio do kata udah i no wadi ka beneng ban wan ban ya sham bat pi bat ban long ka wei bat pi badeng to ai ba ke jingthiah kan lo ke jingthiah ka bam dan kan no kata ke jing tho bria haka ke jingthiah kan long ka ba khoi ka tin ju blai ka ong na ka hebrew kalau nong ka ba khat lai ka khot ba sa ka ong to ka jing shong kurim kan long ka ba don burom ha pedeng baro ba ka jingthiah ka bam da bit tngit na ba yak ba auria ba ige ba klem u blai un bishar to ai ba ke jingthiah kan long ka bam bit tngit ka ba mut hi ha ba pi pila ya shong kurim ba ukris ha ba pi pila IT la di ha ukris wanum dan extramarital affair wanum dan jinga dai shu ba ke perthai wanum dan jinga dai shu ba ki ek jong ke perthai ka ba syukor ka ba lam le rifi la yo ukris yo be tan ukris wanum bit shu ka perthai wanum bit shu itu ke mangkarong jongka ya ka spa ka nam ka buram jongka wanum bit shu ikum kita la filayo ukris filayo ka bahatam ban ma u unle ka bahatam ya ka jing jong fi ngakwa ban duai nam ta jong fi ni ka por pa kata ka jing dai ka jong fi ba utrai kan long ka jing dai ka ba shisha ka jing dai ka ba shisha utrai hoi ulong shisha e bun sin ngim long shisha tengi dang ya cheni seperti cheni setai utrai ulong ba shisha ngin duai nam ta jong fi ni ka por ka menta ba ka jing dai ka jong fi ba utrai kan long sebak pa to ai ba kata ka jing thia ka jong fi to ai ba kata ka jing dai ka jong fi kan long ka bambit tengit tin jublai kong kata ke jing syukurim kan long ka badan burom ha pedeng baro to ai ba kata ke jing dai ke jong fi kan long ka badan burom ha baro kamut ka badan burom ha khmat jong blai para khmat ju kibri kin i shai fi pa fidei sha shakri jong blai pa fidei sha kata ka kurim ke jong kres pa ka badeng baro kan da kemen bu pa unong are shisha fidei shisha kata ka balang ka ba shisha ka jong kun jong au Jesus Christ bar ki angel ru kin de ro epi to ai ba kan long ka bo dan buram hapedeng baro utrai ker khui fi hani ka por menta bat nga ngai bo utrai nang ai bore fi to ai ba kan ke jiga dai ke jo fi kan long ka shisha bo utrai tingi ne dwai kan ka por menta trai ni ka por ngadap de ka jin sungu ba krai me ko trai ba ai ngi kan ka khubor ablai hallelujah
try gani ka khubor gani ka sengi ka keren chapang kata ka jingthiah ya ka ba ka ne ka nong shunam ka labu ha kata ka kamera ha ka ba u shekri jong try u yo ban penja that yela de ka jingthiah try ka jingthiah ka keren ni gani ka jing dai hapdeng jongi bat me ablai but don apring joki ko try ni ka por ko kunat kata ka jingthiah kata ka jing dai teng ko try I kumba ka bit tngit mar ka don ka jing dai ba ka perthai re gani ka sengi ko try ngada keren ba kata ka jing dai kan long kata ka bomam bit tngit kan long ka ba khot kan long ka ba suba kan long ka ba sadaro try ba me yo an pen thamai ko try ni ki khon ki jong me aba ta ka jing dai kan long sha ka jing dai ka ba ne bit sbak ko try ka jing dai ko try ka ba shisha ko try but ki khon ki jong me try kin long sha ta ka kurem ka jong kres sablai ta ki ba pen hapo elde ki ba pen ko ngo elde ko try ki ba pen ret elde khmat jong ablai ba trang ada duai no ni ka sngi ka ba menta ablai wa kano no ka mensim sarong kano no mensim artatien kano no ka mensim jingdom kan ria no ba try ba ki khon ki laban ai ti lut ban shania lut hameu Jesus Christ kan ban it ye me ko try na mar ko konrat ha ka ta ka jing dai kan kam ye ka jing it ba ngada duai ba kin it ye me ka download da ka mensim da ka jingmut ba da ka bor jong ki baro ablai ba ngai ko konrat me le ki kam ba try Jesus ai ba ka jing dai kan long kan jing dai ka ba khoi ka bam dan ka no ka jing bit tngit ablai kan long ka ba dan buram ru atrai hallelujah hakmat juki bre ba hakmat jome ablai ngadwain kar khoni ki khon jema kar tenge jong Jesus no penem amen ba amen try un ai bore fi utrai kar khu ye fi to ai ba ka jing dai ka jong fi ba utrai kan long ka ba khoi kan long ka jing dai ka ba shisha hado kata try kar khu ye fi utrai un ai bore fi to ai ba ka jing dai ka jong fi ru shikurim kan long ka ba shisha kan long ka ba sada kan long ka ba khoi kum ba Chris la it ka balang tu it ma fi ru shinrang ilo jong ki tengah ki jong fi bat kum ba ka balang ro ka pen ka ngu hau Chris to ai ma phir kum ka kurem pen ka ngu ilo de hau kurem jong fi namar ulong kli jong fi traim ka khui fi ngin se kan do pa la ka por sa phone ni ni number fi la ban wan ro shekan ka present jong ka pot hang ni open nong thamai nong kriam khublei shibon ngin se kan do pa amen